Ki para banget kat ki bla banget pet ya kan ka shu ko munta na ai kublei phi ka te ba thiang tam lu tra be no pin ju Jesus Christ hani ka step o munta si sin pat in yo pusan i katu kan itli benta na tir du blei ya ka ni ka step o munta ka benta ba ni pet kelong na ka sithi be mo Paul o apostol saki kristan ro kalong ko bin kong ka khot ko ba khan riu ba ri khat niu 15 bong kumni namargam sumule ran ya ka gospel ukres nabagalong ka bor blay ya ka ban pen im yu way po way banget ya jiwni kong ba yu break namar hakala pen paw ya ka hok blay daga jinget saga jinget kat kumbalat ho henrei uta uba hok daga jinget un yo im kini ki kentian ni ka bo pol ukren kumni hai kristan haru kalong kabodan kambat kabodan hakai ka jimut kabajliu hadu kata kata namar ba kaai ya ka jing pensisha bo kris ulong ublay ba bo kris ulong ublay bala ai hangi ya ka hukum ban yalap balay bangin sule ran ya kata gospel ya bo kris ulai upol tu laong daladihi ba omdan ka jing sumuli ran ya ka gospel kris namarusim bakalong kabor ka jing blay ya wan im yu wipo yu briw ubangit bad hakaru lakon pau ya kata kahok ka jing blay kabawan na ka jingit kababot ba ngingay bat ninang pen scam susu ira taka jingit kabangi ngidan hakabangi ninang pen baha susu ira di kat nang migisngi nakawi kasngi sagoy pat hakabangi pet bat bingi bishar ira di bat ni persang ban pen ko mu ira di hakita ka gospel ka jung kris kabadan hakaru ya ki hukum ya kabangi ngidai bande bat ru hang ni ula pen pau ya kawi ka jing thok ber ka jing kren ya ka ong henrei utong bahok daga jingit un yo im upol hang ni ong henrei utaw bahok daga jingit un yo im ong ba bahok un yo im bat ong ba bangit un yo im henrei upenong kam mikini ki artli ki henrei utaw bahok daga jingit un yo im kabamut ba kata kahok kathau ya kata ka jingya denti ka jomi kata ka jingle ka bangi ngile lagay day ni em bat kamon ka juglay bat kata ka jingle ka bangi ngile kadan ba kami em na ka jingit ka bangi ngile namar ba ka jingit klam ka jingle mong jakob ka logo bayap bat ka jingle aru hem ka jingit kanum ai hangi ya ka jingdak pura jong ta hok to bangi ngile namar ba ka bible la tho ba ka hok rangi gibriu ka rangi ringkat tangkat ka sangat jot wa de na nga daw ka hok dalili em kanum la ban pen im yangi ladang im don ya ka jingit ba la rangi ong ni don ya ka jingit hendai la ka jingit ka shu akut ta hi jingmut jing perkhat ka jogi bat kam tai kam ka jing im ka jogi kata ka jingit ru kalong ka jingit kabayak namar bun sin ngingi perhat ba kata ka jingit kadi kata ka bangis ngo ngiklet no ba ban penim ya kata ka jingit ka jingim ka jongi kababan na kasmi ngiklet no ba kata ka jingit kam thau tang ya kata ka jing su thu jongi hendai ka thau ru ya ka ei ka bangile ya ka ei ka bangingi perhat bat akan jinge dei ke jongi para briu bat ka saudong sakun ke jongi bat dei dengan kata ha ta jing pen pau jongi ya kata jingit ke jongi ha jing im ke jongi kamlong ka badai yang i brin sule ran bagin im ya ka jing im ka bai dei ka tung komon ke jongi namar kata kalau ganti ka hak ka ba ai hangi ka jing pen im wal ai go bun ya ka jing pen im bat ka ban yarap ni bagin ya chahmat bantei ya ka saudong so kun ke jongi dak ba syong ka bali husiar ya diru
hakabide bat ka jingai bat ka jingim wa to blay un perkuim ina le blay jingdoi sa hisian patra ni aingu ina blay nam ta jing perku jo me pergi dua blay men yarap dengi wei laki kentien bang snow badan jimut shibun nam ta jing jumi kelong ga jing perku nam ta jumi kelong ga jing yarap dengi wei bagin la ban ya de kan ti ga mon ga jumi bagin ship tieng ni ga iruk bon hap halo jumi he ga bor jumi min tur shakhat min ya shakrang ata kan ra bagin ban pundan buram yani bagin la ban long ti bo hap ga jingin batu bagin la ban yo im ta kan ra yes come and snap and snow you do it try and upon you to Jesus Christ but why not to the eye of the ba to the pa je to the whole of Jesus look with him the pinch board in the same pool Agne lai with who you will from Sarika Bani. Merumenta, Rita Banju Kutu. Amen.